Ha kawei ka jingjia kaba sngewma bha haduh katta katta ba la jia ha Uttar Pradesh. Kawei ka khynnah kaba tip kum ka Anjali kaba dang 3 snem ka la khlad noh katba kawei pat ka briew kaba 65 snem ka rta ka la mynsaw hadien ba shah dait ha Kisuri ha Bahraich District ka jylla Uttar Pradesh hynnin ka step. Baroh da don haduh phra ngut kiba la ïap. Hynñiew ngut dei ki khynnah, bad 30 ngut kiba mynsaw hadien ba shah dait ha Kisuri hapoh kane ka district. La shi bnai tam mynta bad kane ka la ktah haduh 35 tylli ki shnong. Ki bor district ki da ïakhun pyrshah ïa kine da kaba pyndonkam da ki drone bad ki thermal imaging camera ban lap ïa ki suri bad ban ïoh kem ïa kine ki suri. Ka briew kaba 65 snem ka rta ka la shah dait hynnin mynstep bad la pynkit ïa ka sha jaka sumar bad kane ka la jia hapoh u pud ka Hardi Police Station ha Maksi Bahraich. La ong ba kane ka briew ka la mih na ïing ha ka por mynstep. Ki suri ki la khynrup ïa ka bad mynta ka dang don hapdeng ka jingshah sumar. Ha kawei pat ka jingjia ha Maksi ka Bahraich District, uwei u khynnah u la shah pynïap ha ki suri bad sa kawei pat ka khynnah ka Anjali ka la shah dait ha ki suri katba ka dang thiah bad ka kmie jong ka. Bad ki suri ki la tan ïa kane ka khynnah sha kawei pat ka jaka. Ynda ka kmie jong ka ka la kyndit thiah, ka la sdang ban pyrta namar bym ïohi shuh ïa la ka khun jong ka, kumta la mih ki paidbah bad wad ïa kane ka khynnah bad ki la lap ïa ka met jong ka ha kper jong ki hi. Sngewsyier ki paidbah baroh namar ka jingshah dait bad jingshah pynïap ha ki suri ka la jia ha man ki por. Na ka liang ka bor sorkar ka la thuh lad kumno ban ïoh ban kem ïa kine ki suri. Bad na ki hynriew tylli ki suri la ïoh ban kem saw tylli. Bad ka tnat forest ka la sdang da ka Operation Bhediya ban kem lut ïa baroh ki suri. U Chief Minister ka UP u Yogi Adityanath u la phah ban shim khia halor kane ka jingshah dait suri bad ban kem lut ïa baroh ki suri.